Kari khasi jantia ni ke Jylla meklea hi barakawai. Nalor bakalong kari uso upai. Kari kari jong Kwai utempau. Hakaba karap Kwai rap tempau. Kade kawai ni ki jingtrai ke bakong san jong ki bri ki basong ke basa. Hakani ke Jylla khamdam aki benta jong kari war. Dia tak kadau ngilap baka Jylla meklea wala ni ki benta ke bakhaput jong ka India bat Bangladesh. Kari nanti ki jaga ke barap bahayo Kwai. Kat kum ki jingkhan ki bala yo apo yung dapat tawan menen ka sengi le thu ba kini ki Snem ki Baladep ki jakar Kwai ki dan hadu khandai pho Hajar praspa andu punyo hektar ka kam Kwai ka dei ka kam kamai ka ji ba ka de ka jingem ka malang sengi jo ki brio ki ba shong ha ki jaka ki ba buon ba Kwai kham tam ha ki jaka shit kat kum ki jingkhan bala yo apo assembly le thu ru ba ha kini ki Snem kejeng penik Kwai napok ke Jylla meklea kalong silak arpo Hajar sispa arpulai metric ton nakani kejeng penik Kwai ke silak arpo Hajar sispa arpulai metric ton kan nopat kinogara Kwai dan ni kinoghi Kwai ki Iohnong ya ke Jylla kat kum rekod ke bala ai po assembly laong baka Jylla ke Iohnong naga kam rep Kwai dan ni kam khai Kwai Kanu kino rep Kwai ki senyang syaka Jylla ki senyang hadu khandai spa khandai pusau ar Klur tengka kabla jan poe hadu kumba si Hajar Klur tengka Hendrai hapreng kini kejing Snem jong ka kam khai Kwai ba ka kam rep Kwai kino rep Kwai ki akan du ru ye kejing ba ka kalong na ka jing hiado jong Kwai na ka jing bang phnyang jong ki ding Kwai ba ka jing yap tram jong ki ding Kwai bat ki pat kejing ba ki akan du bat din ma ta ka daw na kalang jong ka Sorkar ka labu sapu hundruk teliki processing unit ke bukan tuk ki workshop na tai ki kor ki bor bat pelai yo Kwai na ka jing seniran ni na ka jing bang phnyang kino ada Kwai ki dan lagi jong ki kenhuan ya trelang ni ki cooperative societies hakaban na kalang jong Sorkar kal ai ka jingerap na kam ta ki cooperative societies bagi ya trelang hakaban di baka kam Kwai yakin di kejing dia ki bala ai ka beri ba kam rep Kwai ka di bala ai da ka menteri ka trat ka rep karyang ka Dr. Amparing Lindo menen ka singha po yung do ba thaw an ka Jylla halo kejing kali banon ra do ba lakman rumboi o blog UMLE jong kam rep. So reply to start question 30 Sir A. So the total production of betel nut in the state during the last 4 years calculated in area, production and average yield. Area in hectares, production in MT and average yield in kgs. 2019 to 20, area in hectares is 18,231. Production in metric ton is 24,032. The average yield in kgs is 1,318. In 2021, area in hectares 18,242. Production in metric ton 24,059. The average yield in kgs is 1,319. 2021-22,
Areas in hectares, 19,984. Production in metric ton is 28,390. Average yield in kgs is 1,421. 22-23 areas in hectares is 34,410. Production in metric ton is 51,650. The average yield in kgs is 1,501. Bisa, the total economy it brings to the state year-wise. Sir, 2019-20, 173.3 crores. 20-21, 235.65 crores. 21-22, 203.30 crores. 22-23, 382.22 crores.